Hakaway kapor, hakabaw Cyrus usiem jong kahima Persia, ula job thama Persia ya kahima Armenia. Bat kisipay jong usiem Cyrus, kilawan lam syo u kum kikoy di thama, yu usiem Armenia bat kamahday jong u. Kum usiem bodon burom, Cyrus ulaong yu usiem Armenia. Ngan bu hakmat jong pi yalay teli ki jing terwa. Hendrei pihak banjit tang kaway na padeng jongki. Kita kilong, ka jingyo lai lut ka hima jongpi, ni ka jingyo lai lut jongpi yaladi, ni ka jingyo lai lut ka lok bai jongpi. Usiem ka Armenia, ubadap daga jingied jala ka jong ka lok, ula puson cipang bat ula jubab. Ngakwa ban pelaj im yaladi, ngakwa ru ka jingyo lai lut ka hima jonga. Hendrei nga perkhat pat, baga jingyo lai lut ka lok jonga, ka kham kraw banyi ki tegi wei pat ki artali. Kani ka jubab jong usiem Armenia, kalakta jing mut sikat de usiem Cyrus. Bat kumta, om tang bu usiem Cyrus, ula ay ka jing lai lut ka lok jong usiem Armenia. Hendrei ula ay ru ya ki tegi wei pat ki artali ki jing terwa. Ka jing lai lut jong usiem hi, bat ka jing lai lut ka hima jong uru kumjo.